Good, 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 good. Te kane ka jingïalehkai final. Sangeh bai, sangeh, sangeh. Hey! Dah, jom, jom, jom. Ka dang biang, ka dang don. Kine ki lieh ruh ka dang don ka por ban lehkai bha. Ki saw ruh kumjuh ban lehkai bha. Ka dei ruh ba kut noh jong ka jingïalehkai mynta ka sngi hangne ha madan Nongspung, i ba ka Thangma Legend ka la ïoh ïa ka jingjop da ar tylli ki gol la not. Ka Thangma Legend ka la rah ïa ka jingjop ha kane ka por kaba mynta. Ngi na ka liang jong ka Thangma Legend ngi la shet ka ja, peit ki nongshet ja ki don. Peit kine nongshet ja mo arngut. Peit. Ki nongshet ja arngut ki don hangto. Peit tu khiew ja. Peit. Ka dei ka sien kaba nyngkong ïa ka Thangma Legend ba kan ïoh poi sha ka final bad ba kan lah syndon, ban rah syndon ïa ka nam tam jong ka jingjop. Ta. La kyrpad ïa Thangma Legend, sngewbha ki player baroh ban wan collect kine ki medal. La kyrpad ïa u captain jong ka Thangma Legends, sngewbha wan shim ïa kane ka trophy. Trophy. To shi kyntien ar kyntien mo, ngam da bun ktien, tang shi kyntien te ngan ai khublei baroh ki players kiba la shim bynta ha kane ka tournament. Kyrpang eh namar jong ka Symberblang football team kaba la ïalehkai ha kane ka sngi kum ki opponent, wat la ki la rem ruh. Te ngi kitbok ba kin nang lah ban leh kham bha ha ki por ki ban wan. Bad kumjuh ruh namar jong ki para team jong ngi na ka Thangma Legend. Te ngi sngewkmen ha kane ka por ba kum ka team kaba ka bym i don jingkyrmen ba ngin ïoh ïa ka jingjop mynta ka sngi. Te namar kata Thangma Legend! Thangma Legend! To, khublei shibun. Te khublei jingïaid, U Blei un ryngkat bad ka Bantei Official Tournament ba phin nang lah ban pynïaid kham bha, pynïaid shuh shuh ïa ki tournament nangne shakhmat. Ngi la pynkhreh ïa ka ja hangtei. Te kumba ong ma ngi para rangbah te katba ïoh ei namar jong phi ki para shnong para thaw kiba ju ïakyrshan barabor, sa ïa wan lang ngin ïa bam shi kyndon kyntien kaba ïoh ei ki ja hangtei hapoh, ngi la pynkhreh namar jong phi ruh. Te namar kata khublei shibun, sha jingmut. Ta, la biang. Ta. Oh, direct ha ka bam. Ka bam la pynkhreh da ka Thangma Legend. Kumba ngi ong ba lada ngi jop ne ngi rem ruh ngi la, haba ngi la poi sha ka final ngin pynkhreh ka bam, ym dei tang namar ki player, ym dei namar ki paidbah nongkyrshan ruh. Ki khun shnong khun thaw ruh kat kaba ki lah. Ngi la pynkhreh ka bam namar jong ki. Peit. Kumba ngi la ong. Ngi pynbiang ka bam katba ïoh ei. Long no biang. Ka bang, ka bam. Ka best. To. Ka long no. To lai baroh ïa bam lai, lai. Katba ïoh ei lai. Lai ïa bam lai. Katba ïoh ei lai. Lai baroh ïa bam lai. Uta chi u chet Thangma Legend bang bar. Bang ma. Jop Thangma Legend ni chok chi beit. Ngi la khot ïa u paidbah shnong paidbah thaw ruh katba ki don hajan lane katba ki ïa lah. Ngin ïa bam la kat nang ïa ïoh la ka long shi kyntien kyntien ruh. Namar ba kane ka Thangma Legend ka dei kaba ngi ai kyrteng ba ka mih nangne na ka shnong Nongspung hi. Artat ba ngi poi sha ka final bad ngi la rah syndon ïa ka nam jop mynta ka sngi hangne ha madan Nongspung. Ta ka daw ngi khawai ym tang ïa ki player, hynrei kumjuh ruh ïa ki khun shnong khun thaw katba ki ïa don lane katba ki ïa lah ei. Ki khun khynnah ki hep ki barit ruh peit. Ka long ka jingkmen ïa ki. Ne u player ba mih ban pynwai syndon ïa ka jingïalehkai mynta. Kat haduh ban da jop noh. Ïoh ïa ka jingjop mynta ka sngi. Te namar kata Thangma Legend! Thangma Legend!